Hagani katio borostio ngilai keren syapang kasam ke baar pulai bat mentagas ngi ngin sedang no na ke kitab u Joshua kalanong ke baar ka bakren syapang ka Rahab. Ka bakren syapang ka Rahab. Ka Bible ke thu baka ne ka Rahab ka de ka nuti. Pisngol thu I ka nuti ka bamut ke im jakpo da ka ba ka kamai da ka ba ka de ka met ke jongka. Ka jingtrei jongka kamdei ke jingtrei ka ba snobha ane ka jingtrei ka ba itanat ane ka ba don buram ka de ke jingtrei ka ba ja buram ki briu ki ju ken ben ki briu ki ju nyo ben bal ka ne ke jingtrei hi ka de ke jingtrei ka ba utrai snobha da leileiru henrei ka ba suntanat ka long ka ne namar ba utrai uwan ban peniap henrei ban penim Fi ujisu haba uwan siya kaniga pertay ki angel ki ay kaniga kubor ha ka Mary baya ka kerteng ka jong ujisu unday ujisu u kabamut hi ban penim ya kibreu. Ha ka por ka ba lapun ya ujisu. Joseph umut ban no jar ya ka Mary ba deheng tabu angel jong try ulawan ban kren ya Joseph ha ka jing pos niyo. But kaktin ka jong blake ya thu na fi puli Matthews ka long maningkong kada khot ka arpo ka ong Henry haba udang puson yini gi ki eru hakmi wangel try ula pau hau ha ga jing posne uda ong ko Joseph ko no David worship ting ban shimma me ka Mary ka tanga jong me na ba itai ibalapun hai ulong no men simba khot kan karu yau kun men khot ru ya ka kerteng jong Jisu na ba un pen em ya la ki breu na ki pop jongki na ba un pen em ya la ki breu na ka pop jongki kabamut hi haba pa yu Jisu la pa ya u ban pen em ya ki brio na ka pop kabamut hi la da dang don na ka pop ka don bet ka jing yap ka don ka jing pen rem ka don ka jing tim lada ka don ha ka pop de hang ta bala pa khanang yu Jisu ban pen em ya ki brio na ka pop de hang ta ban pelat ya ki na ka ta ka jing le ran ban pelat ya ki na ka ta ka jing tim na ka jing pen rem na ka jing yap Tadeheng ta lapa kenang ya u Jisu. Bagi Bible kia tu ni pulih Joshua kalau nong ke baar la ya tu ba u Joshua u kun unun. Tin joblai ka ong ba u lapa ya armut ki briu jar na shitim ban sentiat uda ong kilet jingo ialah ka ri. Bad ia ke Jericho. Ti kila let bad kila poiru aka yeng ka wei ka nuti ka bekerteng ka Rahab bad kila ya syong basa hangta. U Joshua u lapa ikini ki armut kinong sentiat da ka ba kiwan ban sentiat ban penjot no ya ka Jericho tadeng ta kini kinong sentiat kiwan bat kilawan ha ka yeng jong ka Rahab ka yeng jong ka nuti balai kiwan ha ka yeng jong ka Rahab namar ba kitip ba kiwan ha ka jing sisya ban penjot no ya ka sinong hanrei ban pen empat ya kita kibanget na kata ka sinong ban habang ipet ya gani ngiyi bapleng ublei upa u Joshua ulong ha ka dor ka jong upa upa pleng yakini gi arngot kinong sentiat ka bakren ru ya Jesus Christ namar dau lawan ka jingai a bat ka jing sisha arteli habau Jesus wan kawan ka jingai a bat kawan ka jing sisha ka jingai a ka long ban penim ka jing sisha ka long ban penjot no sendan ya kita ken ki bam pediang bat kita ki bam ngai ka jingai bat ka jing sisha pau Jisu long ka jing sisha ba mdon bala ban yelek kai bat u ka jingai ka dei ban penim ken ye kita kibanget bat kini kilawan ha ka ging jong ka Rahab banga sngo thu bat ngada sngo ngo ingane ka weiru pau blai la pa lo jong kun jong u Jesus Christ ban wan ha ka ging jongi kinuti ngingim dan jinga per em bat ka Rahab ka tin ka jong blai ka le thu na do nen kong Adam bat ka im hagi jakaban ko ngo yo blai kila ko ngo yo soitan bat kila le ia kata ka ba soitan upa ya ki bat kila kentat no yo blai bat kila kentat no na kata ka jinga dai na ka baki penya so ya de bat u soitan ka ba mut kala dai ka jingle nuti kata bat ngilong kita ki sembai ke bolawan her nau Adam bat ka im bat ngilalong shisha kita ken ki ba nuti khmat jong blai bat u blai upa ngilo jong kun jong u Jesus Christ kumbo Joshua upa gi angut kinong sentiat u Jesus u wan sing ni ka perthai bala pa dok pa tin jo blai ka ang na bau blai u ka ta ka tai ka perthai wai ti no la jong kon bala kamar we
Wei banget hu nom jat shu Henry unyo ya ka jing im ka bam jukut. Deng tanga sngungu utrai. Gombo Joshua upa kini ki arngot upa dau Jesus Christ obodan artli kita ki ka jing bat ka jing shisha. Ka jing bat ka jing shisha. Baula pa hangi haka yeng jongi ka yeng ka kren ya kani ka mensim ka jongi ni pediang ne ngim pediang ne ya kata ka jing pa ka jong pa ngi pediang ne ngim pediang yo Jesu kani ka sngi ka bangin pusan ya lade hato ngi sngo tho na bangilong ki bala de ban jat no kum ka rahap ka bala de ban jat no ka bala de ban sha pen rem no ka bala ban yap no agan jisha andre u Jesu wan khnang haka yeng jong pi wan haka donot jong pi kani ka sngi baru kuat ban pen im ya pi daga jingayai lapi pediang i orang ke sengi ka jingayai ke jong try kalong ban pen im ya pi ban ka jing shisha ke jong try kalong ba wei ubam ngat ya o utau jat no wei ubam ngat ya o jat no tin ke jong blai ka ong lapi pli yones kal nong ka balai ka de khot balai pon reu utau bangat au khon udan ka jing im bam jikut utate ubam ka ngo ya khon unom yo i ya ke jing im Henry ka jing bitar ka jong ublay ka sa halor jong u ka jing bitar ka jong ublay ka sa halor jong u lada pediang lada ngai lada kongo yalau yo khon jong u Jesus Christ tadeng ta ka rahap kala pediang ya kini ki arngot bangin se kran shu nang ne se kmat ka ka balaja ya ka rahap ka baka kala le kala pediang ho Henry ka baka kala le da ka menta kini ki arngot nget habi pediang yu try kani kasgi utrai wan khanang ha ka donot javi ulawan khanang na beneng shakhndo ulawan khanang ban jingo ban sintiat ban penjot no ene ka perthai re ban penem ya pi ban penem namar pi nget ban penem namar pi pediang ban penem namar wa pi buram ya utau banget unyo ya ka jingem utau banget udan sa aga jing perram ka jing bitar ka jong pa ka sa halor jong tangangai ka negasngi pediang yu try ka jing im ka jong pi ndai tam shulong kristan ndai tam shulong niam pediang shisha yu namar ka ni ka perthai kan sa jot no da ka ding kani ka perthai kan sa jot no namar ka tin ka jong blai ka ongom ta ngini duai ka ni ka por ka bamenta try ka ni ka sngi ngai ngo ime bangani ka tin ko try ka lawan ko konrat nam tani ki khon ki jame mela pha go try ho ha ka por ka jong Joshua ya ki arngot kita ki nong sintiat ban sintiat ya ka Jericho bat ya ka tagari daga jing tmu ban penjat no bat daga jing tmu ru ban penem ya kita ki bapediang but try ngi aingo baleng ba ka ni ka kubor ni ka step go try ka rahap kala pediang ka nuti kala pediang bat mangiru ngem dan je peru em daga ni ka nuti to ai ko try kini ki kon ki jame habagi snow ya ka ni ka tien kin pediang ya me ko try kin pediang ya ka jingai ai ka jame bakin pediang ya ka jing shisha ka jame try ka jingai ai ka long ban penem ko try bat kata ka jing shisha ka long ba me melong ublay ubam ya compromise bat ka ro ya ka mala kren ya ka tamen le ya ka ba mela kular ya ka tamen pendap ba ngai ko try mela kular ban penem ya ki bangai bat try ho mela kren ru try ba ka jing bitar ka jong me ka ya ini halor kita ken ki ba ngai yu khon dua yang kerko ni ki kon jamakin pediang habaki snow ini ka kubor kin pediang shisha ya me ko try haga jing im ka jong ki ablay om tang ban chulong kita ki reuniam ne tang kita ki bri ku sidon kerteng ka balang Henry bakin long shisha kinong bot ki jome yi tagi bampat pediang ni mer trakin da pediang no namar ba ka jing bitar ka jome ko try kala long hajan ka jing penjot ka jome ka ni ka prthai kala long hajan try ngangai abaki pediang ni me kila pediang ya ka bahatam haga jing im ka jong ki dua nga aingo ko try gini ki kon ki jome hagar tengu Jesus amen bat amen utrai u e ya pi ka jinga e ka jong ka penem ya pi ka jing shisha ka jong utrai ka long ka baun penjat no ya kita ki bam nget ken yu pila ban phone na kini ki number la da don pening fi bat pediang yu Jesus pila man jini ka office ro nya kan do ban ni try na ka ko fi ko bless you bon amen